Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 14, ka dkhot 21 haduh ba 27. Paulus bad u Barnabas ki la leit phai sha Listra bad sha Ikonium, bad nangta sa sha Antiok. Ki da pynkhlaiñ artat ïa ki mynsiem jong ki synran, da kaba pynshlur ïa ki ban ïaineh skhem ha ka jingngeit, bad da kaba hikai ba lyngba ki jingjynjar kiba bun ngi dei ban rung ha ka hima U Blei. Bad ynda ki la thung ïa ki tymmen ki san na ka bynta jong ki ha man la ka balang, da ka jingduwai bad ka jingshah jynit, ki la aiti ïa ki ha U Trai ha uba ki la ngeit. Nangta ki la ïaid kylleng ka thaiñ Pisidia, bad ki la wan poi sha Pamphilia. Bad ynda ki la ïalap ïa ka ktien ha Perga, ki sa leit hiar sha Attalia. Bad nangta pat ki la ïaleit da ka lieng haduh Antiok, ka jaka ha kaba la aiti ïa ki ha ka jingaiei jong U Blei na ka bynta ka kam ba ki la pyndep. Ynda ki la poi, ki la khot lang ïa ka balang bad ki la ïathuh ha ki ïa kata baroh kaba U Blei u la leh da ki, bad kumno u la plie ki khyrdop jong ka jingngeit ha ki Jentil. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 145. Ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me, ko Syiem jong nga bad ko Blei jong nga. U Trai u long ba sbun bad uba dap da ka jingsngewlem, ba suki ban bitar, uba kyrhai ka jingisynei. Kano U Trai u long babha ïa baroh, uba sngewlem ïa ka jingthaw jong u baroh. Ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me, ko Syiem jong nga bad ko Blei jong nga. Baroh ki jingthaw jong me kin ainguh ïa me, ko Trai, bad baroh ki riewngeit jong me kin kyrkhu ïa me. Kin ïathuh shaphang ka burom ka jingsynshar jong me, bad kin pynbna ïa ki kam bakhraw bor jong me. Ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me, ko Syiem jong nga bad ko Blei jong nga. Kin pynithuh ïa ka bor jong me ha ki khun bynriew, bad ïa ka burom baphalang jong ka jingsynshar jong me. Ka hima jong me ka long ka hima bymjukut, bad ka jingsynshar jong me ka neh pateng la pateng. Ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me, ko Syiem jong nga bad ko Blei jong nga. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 5. Nga u Ïoannis nga la ïohi ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Namar ka bneng ba mynshuwa bad ka pyrthei ba mynshuwa ki la jah lyngngaid, bad ka duriaw kam don shuh. Bad nga la ïohi ïa ka nongbah bakhuid, ka Jerusalem bathymmai, ba ka wan hiar na bneng na U Blei, ïa kaba la pynkhreh kum ka nongleit kurim ba la pynriam pynbeit na ka bynta u tnga jong ka. Bad nga la ïohsngew ka sur bajam na ka khet kaba ong, ha khmih, ka ïing shongneh jong U Blei ka don hapdeng ki briew. Un shong sah lem bad ki, bad ma ki kin long ki paid jong u. Bad U Blei hi un don bad ki, un sa ñiad noh ïa ki ummat baroh na ki khmat jong ki. Bad ka jingïap kan ym don shuh, lymne kan dang don shuh ka jingïam, ne ka jinglynñiar ne ka jingpang, namar kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Bad uta uba shong halor ka khet u la ong, ha khmih, nga pynthymmai kiei kiei baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong ba 13, ka dkhot 31 haduh 33, 34, 35. Ynda u Judas u la leit noh na ka kamra neng, u Jisu u la ong, mynta la pyndon burom ïa u Khun u briew, bad ha u la pyndon burom ïa U Blei. Lada ïa U Blei la pyndon burom ha u, te U Blei un pyndon burom ïa u ha lade ruh. Bad yn pyndon burom ïa u shisyndon. Ko khun ba ïeit, Sa tang khyndiat por ngan sah bad phi. Ka hukum ba thymmai nga ai ha phi, ba phin ïa ïeit markylliang, te kumba nga la ïeit ïa phi, kumta ma phi ruh to ïa ïeit markylliang. Da kane ki briew baroh kin tip ba phi long ki synran jong nga, lada phi don ka jingïaieit markylliang. Ka Gospel jong U Trai.